Uwei na ki rangïalehkai uba khraw tam ha ka pyrthei football, kata u Robert Lewandowski. Hynrei kane ka khubor kam dei tang shaphang ki kol, ka dei ruh ka khana kaba ktah mynsiem shibun. Katkum ka post ba la pyllait da u Fabrizio Romano, u Robert Lewandowski u la aiti ki ar tylli ki kol kiba nyngkong jong u ha ka Major League Soccer sha la u kpa, uba la khlad noh mynba u Lewandowski u dang dap 16 snem ka rta. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Lewandowski u la ong, ki kol kiba nyngkong jong nga ki long beit na ka bynta u kpa jong nga. Kumba ka long ha ka jingïaid lynti jong ka kam football jong nga baroh kawei, nga ngeit ba u dang peit bad sumar ïa nga na bneng. Kane ka jingkren ka la ktah shisha ïa ki million ngut ki nongkyrshan ha kylleng ka pyrthei. Bun ki briew ki la ai jingïaroh ïa u Lewandowski, namar wat hadien bun bun snem um shym la klet satia ïa u kpa jong u. Ka jingïadei hapdeng u Lewandowski bad u kpa jong u ka long kaba kyrpang haduh katta katta. Naduh ba u dang rit, u kpa jong u u la ai mynsiem ïa u ban minot ha ka jingïalehkai football. U la kyrshan ruh ïa u ha ki por kiba eh, u la pynshlur ruh ïa u ban ym kynran dien wat hapdeng ki jingjynjar. Hynrei haba u Lewandowski u dang dap 16 snem ka rta, ka jingim jong u ka la kylla syndet namar ka jingkhlad noh jong u kpa. Kane ka long ka jingduh kaba khraw tam ha ka jingïaid lynti jong u. Wat la katta ruh um shym la pyndem, pynban u la shim ïa kum kane ka por ban trei shitom kham bun. Ha ki snem kiba bud u Lewandowski u la san stet ha ka football. U la ïoh ïa ka jingïaroh na kiba bun ki club bad u la kylla long uwei na ki striker uba kynsai tam ha ka pyrthei football. Bun ki kol ba u la thep, u ju ong ba ki dei ki jingaiti sha u kpa jong u. Hadien ba u la sdang ïa ka jingïalehkai ha ka Major League Soccer, u la lah ban thep ïa ki kol kiba nyngkong jong u. Ha ka jaka ban leh kmen tang namar ka jingjop, u la pynkynmaw pat ïa u kpa jong u da kaba ong ba kine ki kol ki dang dei beit ka jingaiti sha u. Kane ka pyni ba wat lada u rangïalehkai u la poi sha ka kyrdan kaba heh tam, hynrei ka jingïeit ïa ka ïing ka sem bad ïa kiba ai mynsiem ïa u kam ju jah. Bun ki nongkyrshan ha social media ki la pynpaw ïa ka jingsngewsih bad ka jingïaroh hadien ba ki la pule ïa kane ka jingkren. Ki ong ba u Lewandowski um dei tang u rangïalehkai uba tbit, hynrei u dei ruh u briew uba tip ban burom ïa ka ïing ka sem bad uba don ka mynsiem kaba bha. Kane ka khubor ka la saphriang stet ha ki Facebook, ki Instagram bad ki Twitters. Ki paidbah ruh ki la pynpaw ba ka jingkren jong u ka long kaba shisha bad kaba mih na ka dohnud. Don ruh kiba ong ba kane ka dei kawei na ki jingkren kaba ktah mynsiem tam ha ka jingïaid lynti jong u. Hynrei ym dei tang ka jingkren kaba pynsngewtynnat, ka jingïalehkai jong u ruh ka la pyni ba wat hadien ba u la leit sha MLS, u dang lah ban pyni ïa la ka sap bad ka jingïalehkai jong u. Ki kol ba u la thep ki la ai jingkyrmen ïa ki nongkyrshan jong ka kynhun ba u dang lah ban bteng ban pyni ïa ka jingïalehkai kaba bha. Ka jingaiti ïa kine ki kol sha u kpa jong u ka long ka dak ba u Lewandowski u dang kit ha ka dohnud ïa ki jinghikai bad ki jingïarap kiba u la ïoh na la ïing. Kane ka khana ka ai ruh ka jinghikai ïa ngi baroh ba ngim dei ban klet ïa kiba kyrshan ïa ngi ha ka jingïaid lynti jong ka jingim. Hadien ka jingkhlad noh jong u kpa, ka jingim jong u Lewandowski kam shym la suk. Don bun ki jingeh kiba u hap ban mad, hynrei um shym la ailad ïa ka jingsngewsih ban pynsangeh ïa ka jingïaid lynti jong u. Pynban u la kynmaw ïa u kpa kum ka bor kaba pynshlur ïa u ban trei shitom kham bun. Ka jingminot jong u ka la seisoh, u la sdang ban paw ki club bapher bapher, bad hadien kata u la kylla long uwei na ki striker uba kynsai tam ha ka pyrthei. Bun ki nonghikai bad ki rangïalehkai ki la ai ka jingïaroh ïa u namar ka jingtrei shitom, ka jingïaleh kaba shlur bad ka jinglong ryntih jong u. Haba u la poi sha ka Major League Soccer bad thep ïa ki kol kiba nyngkong jong u, bun ki briew ki la khmih lynti ba un shu leh kmen ïa ka jingjop, hynrei kaei kaba u la leh ka la pynlyngngoh ïa kiba bun. U la pynkynmaw ïa u kpa jong u bad u la ong ba ki kol jong u ki dei beit ka jingaiti sha u. Kane ka la pyni ba ka nam bad ka jingïoh jingïaroh kim pynklet ïa u ïa ki jinghikai ba u la ïoh na la ïing. Ka long ruh ka jinghikai ïa ki samla ba wat lada ki poi sha ka kyrdan kaba heh, ki dei ban kynmaw ïa kiba la kyrshan bad pynshlur ïa ki naduh mynshuwa. Ha social media bun ki nongkyrshan ki la thoh ba kane ka jingkren jong u Lewandowski ka la pynsngewsynei bad pynkhih mynsiem. Don kiba ong ba kane ka dei ka daw ba ki burom ïa u ym tang kum u rangïalehkai, hynrei kum u briew uba don ka mynsiem kaba bha. Nalor kata, bun ki paidbah ki ngeit ba u Lewandowski un dang ïarap shibun ïa ka kynhun jong u ha ka MLS. Ki khmih lynti ruh ba un bteng ban thep bun tylli ki kol bad ban ai ka jingïalam ïa ki rangïalehkai kiba dang khynnah.